Fibro sa sinpat kamiet masuk kemen ti manta kasingi ngan ong ipi ba kai kebangang ni share lang nang tajung pi mo ha ka jing im ka jongi ki brio mo bun hi pin pe i ti ba comments lei pin komik ila dia pin bo samrakhi pir khi pen ban nga teng teng namar bangam nang ramar khi ko kediak kumbar ki brio tengah surki sulit am tu ngo sulit am tu nang ramar ki brio te bon sin nga surum mun tiangam suong ipi wadu ngau start ila dia ngar ngam ngau start ila dia ngong ipi nga kedaw ila dia me padeng do todong wujus ngau start ila dia sto me padeng do todong wujus ngau start ila dia handrei ngan ong ipi utei bastar amdan bastar raman manor utei bastar tang utei am udeu bastar utei sejerong udeu bastar tang ublei bastar mangangam long iei ngang dei tang flang kon bat sto ngadei tang ubrio ngadei tang ubarit ubapo kumbra sya keno mo bai ong mele me dei tang no sarnyut yong yes ngadei no sarnyut ngadei balik film ong bai bangade no khat ejrong yes ngadei no khat ej sto ti lada pi ong mele di sipia ong yes ngadei sipia sto mele buat ong yes ngadei buat ti karo pi ong mele baduk yes ngadei baduk sto mele ubasu jan yes ngadi basu jan ngan ong tai pi handrei ngan ong empat long namar beli nga ong 4 long namar uno ubas ngustat hala dia unom poi si ngan ong ipi halor jong to smart card bang pensai pi nda apa kawan kata kajing pensai dak tin pareng mo pi ong bala start mo uta bala start ba bala le school bala pendep la pule sibun tama jing tip imat tangkat ni imat nang la ba pulis pule khendiat tip par sibun ban ya ka ba pulis sibun tip pat tangkat ni mentoy ayo tila da kalong kumta kata smart kan bali nga soong ta smart kan kani smart kan ngai man MHIS ba ngalamat ila dia habai tia iparu laot da poi kabil kata apta poi kabil sanfo jar kendai pupra hajar kemut ong na smart card ot tangkat san hajar mo lute kelapat ong tu ong smart card badi nyok mentoy na pedang kawai kalong yeng sisnem kalong kata da kilak itu karena tekamut de bandan da kamisien ken bangir ngim kwa kepisa ngim krani kepisa ngam krani kepisa ba bangin sim siapla habangi la don ke smart card la sondor pila penon kam kerteng jongi pila don penon kam ya kerteng jong kidukot jong kalong yeng jongi ngingi kwa ken ban ui hato ka don sisane kata smart card arlak lailak saulak sanlak kumba pi tho kut kubor balai pedien dali tia ostar sorkaro pi ot bitang sipokat sanajar pi penkit rampat iki baduk nainyo habala don to smart card te kemun ngila kemil tibe kato ban yo jingirap pause kam long ngupta ti imat kam mentoy syur pi kanika MHIS kala don kambe direct bangi hapen youtube sorkar kemia bangi kwa abek da ka jingirap nak sorkar kemia nice ngap syur re hang ni te dika sudah penkit ram nyon penyap along tik kun tham kun jenreng mi nakado ba mi kado jet mangi dala nang kong te pempat jet ngai jet benrio dala job la song suki yu jet benrio kenjat jet benrio nyon sun dung ya la jet benrio la jong pausia tim tip pede kani kakti kani bapita asia lani ini ba pisa ita asia mo ban tep bot ban nyon ni to bot jong pi da pila job pi roi ka hok jongi pan kata ro ana pias ngostat tekamut kata skim bawan nak central government lawan kumtu pi pen kala kerteng dalapan
kela kerteng ya ka health insurance mo health insurance scheme dalam awan central government pi penkelahang nih dalam penkelahang nih kata kepisah kajak sanoku kajak kata kepisah kata ka smart card ba piong sano kajak apa dia habar litia private hospital ru kabil posan pojar otang khat san hajar otang sipo hajar ada litia hospital sorkaru dapoi kendai paula nen ru pau hajar otang sipo hajar tangkat san hajar menobetip Beli beliau jungi dia ki komen sana badang ni babarai start badang ni babatai start beli pim ya kali dia tu MLA jong pi kali ya ken beli kalong kumta pim ya dan jemut jeng perkara nala dia kali ya ken let mi ha ken beli ke smart card ot tangkat ta habangi ngila kemil ti ba ong ba ayo jemontoy nak tak smart card handrei kabil kapoi kata handrei ki ot yang ngi tangkat ta beli pim ong ta pa dia wah smart card do bat sengi do bat ban kamai ka bun ki ba ngahap ban keren ngahap ban yatu yepi namar ba pila isam bisa ilam bakla pila i banglang don bai banglang mo lai banglang te kemut ai banglang bali lai banglang ong ipi dalatip plin bisa ilam baklaru handrei pia banglang pat dalat keli ke jing sisai mo mes ngap deh mero men join nak ni me sa ai baisha ya me baisha so ke baisha hang ni sha sipela ka poi du lai fojaru baisha hang ni baisha ke baisha poi lai fojar poi so fojar sipela baisha jadi nak takadau on ipi ya ki brio ki badok hi la nyoben lut baro nadu men suah du mentah amdan ramano ba mi ta jong pi tang ba deng dok todong de kepa jong ki baduk ada pile kanu basnio ya ubri barit akmat jong badeng melasya gitu iba ithat iba deng ya gitu ki video jong gitu ki rukan selenpan namar wat ya ki bahaya ngasem la jong ru wat ya ka kemi nong kharu kim burom shu de na takadaw banga supply ka YouTube channel jonga ngas video namar ngasngap ya kejing kepat ngang ketak lada ka kemi nong kha ni ka chak renjot alo khun ngamong namar ngang burom ya kiru kun thai ngaburom mi khna ngaburom ru ya kirang ba ngaburom mi samla lada ki bayat bet ya kalenti ko bet handre ba phin ong bet ba haduk menta ba phin ong bet ba unie udei u ta u nong wo kejat mrio haduk menta ngampat keren da kaktin Hindi ada keren kaktin Hindi bro si India atem tekin satip bahkan kita beri bolong kumno handre nganom tre bang keren pareng nganom tre dena takadaw ngon ipi ba ngakwa ba itu shuaya kaktin jongi haka riti sencar jong kari India ladala itu ya kaktin jongi haka riti sencar jong kari India kimento kin sadu bat kita kideng penkyang lani kita kiri usniu kinom yo bancong syong do ha kani kari jongi kabri unyo trap kiri kelan jalebi kinom sado ha kani kari namar balai kani kadai ka lan ka ri balakar ku jong ublay kabri jong unyo trap kabalakar ku da ublay kakandau ka siap belakar kudu ublay te ublay uang kumne kakandau ka siap kasyong hak ti jong uhi amdan mano bal an batai start iki baro te dena takada ban yalam bakla iki brio ti pialam bakla bar khoj ngatip pialam kumdo ngatip ti de ban ya dibit amadan te khambang ha hababun ba don babun balang ken ka khambang ha lada pi challenge bet promarway kamut la don be halampung nga khambang ha kata jaka nga khambang ha kata jaka ban ya ka ba kato ko ba comments kum tu nei nga ong kum ne ya kitu ko ba comments kanarin nga thaj ban reply thaj ba deng ber reply nga thaj ti ngap ngon ong ipi ya ka ai baro ka ba iba deng ile ikam dei imsim lamut dor rin ala dia
ba ikwa buram kwa bor kumbal amudur kibriu uni kwa kon election ban yalam bakla pira terwa kano keran ri badang nom teriak ngadi tang unong pet perman sto pilih ayu sto di na takadaw ngasuk kemen siem lada nga trut ya khandau lada nga po ya khandau lada nga jaus ya kat no kajing kemen bar kajing pu samarki ka jong i badang do todong kat no nga kemen habang ayu i ba ka ni sadam jonga ka ji sapti jonga ka ji kat tang kemen bangan bam ya kata kom siap la jong sto amdeira kum kita kiru jaito banit bela banit sengi sa thau la thau lenti da kini kitai ban thau ri hura tampat dekor kila suyak ko yang ngan ong ipi don ki ba ong kum ni man suang nang bela mo nadu nang kena khat san snem ngari bela mira tristom nadu kan ne kapur te la sya temen kloi hadu mentang empat sengau temen yela dia ngasngau baik bangalong usamla mano bala tang utei ngan ong ipi tang ublei bedon bor boro tang utei lada umdon utei rakat banga nadu menong la apoi sekanya mara deina takada ngai thu hok ipi sengap mentang ngan itu ipi ya kejing sisa boro ba kajing puli yang mentah kasngi kadina ka kitab jong ka kitab pawar na kalunong kebalai uang ublei kumni ublei yangi ki kon benriu badon hangni slapertei baro ba nginlong kita ki brio ki ba kongu ya ublei lani ki ba mani tang ya bat ki ba penun brom tang ya wat cai lam bakla haki brio lada ki brio ki lam baklang ong ipi kamut baki temu ban penjot lani ki temu ban lilam lani ki temu ban haka jing mut balandet jong kibrio kidon ka eke bari aki ban penjot ya kalawe lani ke jing im jong no dena tada wat cai lam baklai ya ha ubrio ngangan ong ipi bale ngai kran ipi hadu kan manta ngabati ke jutang blai ngakrani ka hukum blai ngakrani ka anjung bahlor tam ngam kwa hiru bangan thau blai yela dia lani ba phin ong ba uba adeng hau ba adeng ngam sung tanat ya kataro ba phin yalam bakla henry ngangan ong ipi toyaro ya ublei ukpa jong ba adeng do todong wat yaro yu ba adeng do todong yaro ya ublei ukpa jong ba adeng do todong wat yaro yu ba adeng do todong ben yu ba adeng do todong hadu bandabyang so bat ngan pu samperki lada phi ben yu ublei jonga ublei ba khrau bor ublei don bor wa thawi ka benang khandau tang kata hi phinom san slam hakani kari sto phi thau blei corona ngang apan khrawi ka bor jong blei ukpa jonga ba benang sto das ngotho ba henry hadu mentang nganang duai bat nganang karpat ya blei ukpa jonga ba unma ba un pelat ya kani kejat benriu nemar ngatip syai baki brio baro hakani ka perthei shua bakin rol ka perthei ki penlong langknya ya kani ka jat benrio dena takadaw ong ipi ki penlong langknya ya kani ka jat benrio henry pila syai lam bakla ki brio kila thok ipi banda biang bar kila syukur ipi banda biang kato ke jingkran jong pi ban ben ban sin ban ngop ban bamdo yala ka jat ban riu yala ka dok ka snam kato kam de ka sur jong pi ka de ka sur jong boman ban pit shun yala ka yala project prokong ban pit shun yala men para la jong kato ka de ka bor jong boman bat ban salai kam sni bro ka de ka bor jong boman ngan ong ipi de na ta da ngan ong ipi to pan kraw biya ka bor jong le pa wa benen tupan kraw ya ke bor jong blek pa bah beneng te mantangan puli ya pi na kitab hawar na kalnong ke ba lai tadu ke banangkong na kitab jong hawar kokun buat kelet ya ke jing seneng jonga
Mo uong ublei ukpa mo ublei ukpa hadin jong ublei ukpa bah beneng wan ubrio perthei kamut ukpa perthei mo unong lam nanti unong senang nong krau perthei ublei ukpa om dei ka kami mo ko khun war klet ya ka jing seneng jonga bat token mau dungong ya ki hukum jonga kumta kin penjalan ya kisngi bat kisnem ka jing im bat kin ai jing kerkhu kerhai pi to ai ba ka jing pha man siam bat ka jing sida kin om ino ep to deng ya ki saudong urandang jong phi bat to tho ya ki ha kalang kenap do nu jong phi kumta phinyo jing yero bat ka nam ba bha ha khmat ublei bat ki brio to shania lut ha utrai bat wat chania than ha ka jing jeliu jing mut so wat shania than ha ka jing jeliu jing mut token mau ya u shelter jing em bat ma u un pensuk persanyi pi wat yus ngau start ya la dia sto to ting burom ya utrai bat to phet yap na ka jing snio kane kan wanra ka jing koch ya ka met jong pi bat ka jing aram ya ki sieng jong pi tole burom ya utrai da kaspa jong pi da ki so nangkong jong ki jing thong jong pi te kumta ki thiar jong pi kin sadap miar bat ki khrahe kin sakan da kawan ko khun wat ju nyoben ya ka jing hikai utrai ne wat ju sngo saria ya ka jing sneng jong u naba utrai umai ya uba usngo i kumba le ukpa yela ukhun ba i sto ko khun wat du nyu ben ya kijing hikai jong utrai mo jong utrai ublei utrai kijing im ne wat ju sngu salia ya kijing sneng jong u bala ai hangi kakten bala ai hangi mo kane ka jutang jong ublei bala ai hangi ko khun uang ublei ya ka jutang bala ai do ublei uang ko khun wat ju nyu ben ya kijing jing hikai utrai ublei utrai jong kijing im ken ne wat ju sngu salia ya kijing sneng jong u naba utrai umai ya uba usngau ie kumbale ukpa yala ukhon ba ie ngakan mau hakapur ba ngasya pentap skul hakapur ba ipa yalam belai ngandang rit karta ngayam murui ngaju yam khon ipa ngali yam sya keno kendong ngaong sam ek ngali yam ngaong sampi ngali yam stu Henry ngakthang ban ngakwa banang ban stan Henry kamdon kalat kalenti da kumwei pan tat ndala pen i se email asatip plem ba kadei ka ike kabor ka jong ublei ba nadu kata ka kalimat hi ngahun no kaman siam ngong kamde re ka jing le jong email kamde re ka jing le jong ipa kadei hi ka jing bentah ka jong ublei dei nang takadaw ba hadu menta ngakemen ben walde email ipa i no nga Henry ngakemen kaman siam ngakemen be kaman siam namar beli ngakemen ngan ongi pi hadu kane ka kalimat ngakemen namar dei ma u ba kemen hanga dei manga dei ma u ba kemen hanga te dei ma u ba pelak keren yanga dei ma u ba penstat yanga dei ma u ba lam lenti yanga dei ma u ba yada yanga dei na takadaw ba ngamla ban buri lut iki baro Henry namar bang i yakani ke jai brio Henry walda pinyo benru compare nga Henry ngan ongi pi namar ba nga i palan yala ka jai brio jong nga i la henmen para la jong nga i bahiang sam la jong nga i henmen para la jong nga i ki lok ki jor ki pramar jan pramar pa ye ki prasnong prathau ki badei na ka ju jai brio nga i ru ya ki brio ki bakamai hok wal da ki wei ki dei na ki wei par ki jai brio ndai nga i ye ki ru nga buram mi ki ru Henry ki kinong wei kinong ar wada shania than ki ada pi shania than ki kamlong ka babha namar donru ba ki brio ki banabar ki wan marchet kelapat jadi nak takadaw ngani thu hok i pi ya ka e jing sisa baro ka ba ngadon bro sikata bab sim phim sim la sung thu phim sim perkhan te ngan ong i pi ba hadu menta pi baro ki ba pe gani ge YouTube channel jonga
like share subscribe tekat ba fiamon handre ngam penbor ipi pon subscribe ngam kwa ngam don jimot ipisa pisam don jimot akhmat jonga handre ngan ong ipi sa like sa share khanang ba phini tip khanang phini sha handre lada pi sui kano habadum kram dai kendo mar khmat pi sui kano kat ba mon te ya perkhat hima pi ngang dai tang brio handre ngan ong ipi hadu mentang nang yesat kanang yesat kamat jung beli kupa junga ba unang penjot ya kani ke rio ti kani ke YouTube channel jonga ro thau na kabanta ban pensung thu ipi ban pensung thu menin haka jaka banga ngayang ban perta hang ne hayo haka sin banangkong banga puli ke Bible haka jo ke jaka tiat perthat men kasni na miang sentur jonga hi ka sulat bet piting i kalili ne piting i corona ngasukali kumta hadai kita ki brio klam ajuba ba lada ki klam ajuba pat ki phet laingut ki kenteng i bat idan pat iwe i bayang hajan kedukan jonga i ba i kelung i surki ti piting i kalili kabor jong ulai ne piting i corona sai juba hima pi piting i ujumai ne piting i corona sai jubab hima pi namar balai ngan ong ipi lada pisa elam bakla hau brio ti mlong handrai ngan ong ipi lada pis kam ka jinget kat ini ni baret ibarit do ba film yo bantuat ni lal pinget hau blai tak tangkat isembo jong imlu ro ni kan mau ha kata kadon kabor kadon kabor namar ita isebo ibat tang si tang khandiat nei pinchule tang tua hathli jong pi kadon kejingma handrai banya ka e kejing sha elam bakla ha ubrio kadai tang kejing sudah tie to kokun wat ju nyoben ya kejing hikai utrai ne wat ju sngo salia ke jing sneng jung u naba utrai umai ya uba usngo i ublei wa ai khnang ke jing sneng ya uta ubri uba usngo i u ai khnang ke jing jenjar handre nga katang nang tristom katang nang po samrki handre gibreu kinang po nga de nang komen ha kumbale ukpa ya la ukun ba i pitep ba hadu mentane ngai ro ipala jong nama lada mdei ma i nei nang langkong ayam ngadom rumo andrei ngaptip ndang ngalakot mentang kerta longkpa ngas nutu ding nak takadau ipa junga di bi i pleng ialam yang kat coba ilet ngayam ngalade yam lai sin lai wan ngalapan map na ipa mo ya kejing ha kejing long banang kena ngampat snutu bah ngampat snutu purai ki bro andrei mentang la snutu mentang snutu habang asngutu ngapan map ni ipa ya kijing bakla junga jadi nak takadau nonong ipi ba iki baro nging mlak bantim no one can be more perfect jadi nak takadau hap kren phareng ru khani khandiat tangba kidon ru ki khap de ba ya kanu ko balong secret nganom kran aktin no way de nak takadau naka dukot ka bakat lai suk ubrio ubalap ikejing start suk ubayo ya kejing snutu naba kampan mentoy naba kam mentoy bayo ya ka ban ya karupa kam mentoy bayo ikejing start bani karupa mo kampoy da maka bani kaksiar ka kampoy da kejing start bani kaksiar mentori kaksiar mentori pisam mentori rupa nang lai kejing sta sto kampoy da maka bani kaksiar ka kam koridor bania kipaila kejing sta kalong ru kata ka kam koridor maka banin ya kipaila ru sto bat ki mau koridor jong pi kimla bani rengkat bat ka kitu ki mau pideng ki mau lonai be pideng sat hang ni ha hani i sipri akti badeng hang ni ha terpeng badeng
mo ba pidang hang noru dan ba pidang pangsengat patlong ra kitu gin patlong ra bat ki mau koridor jong pi kimla bani rakat bat kajing start sto nang la ubri ubajai langkhuj udon kajing start ban ya ubri wa pangsut sto kadai kata nang la ubri ubayo kajing start ban ya ta ubri ubaki bri bar khoj ki ong bastat kai kajing start da pila start kemut ngate ngam semla matla bar khoj te pila ay matla tang bangam semla matla pimala balei pimala namar pibispa pimala namar ba pibispa bat pijai tu bantre bangta henrei lada pitre pikta bat pismat pisting ketik kejan pinam do kabam kadi sto dena takadaw kabat hati kamon kajing start ken kabat hati kamon jongka yala kajing im kabajalan hati kadiang kabat ya kaspa bat keburam sto hati kadiang kabat ya kaspa keburam henre kibri jongi kibat pede hati kamon ya kaspa keburam dena kata kadaw kilenti jongka kipan sngubha kilenti ya jongka baro kipan senguhun kalong uding kajing im ya kito kebayobat ya ka bayobat kajing start kan kalong umta lakot kibasuk ya kito baro kiba bat skak ya ka da kajing start utrai ula sengi ke pertai da kajing sampang ula peniyang ya ki beneng da kajing tip ula pan kersoy ya ki umpolio bat kilo o ki penhap ya ke umjer kokun to bat triang ya kajing start bisar bat ya kajing husiar wat sya bakin jengai na ki kmat jongpi ti kin salong kajing im ya kamansim jongpi bat ukping ya urendang jongpi kajing start mo kalong kumta pinya suk mansim bat ka kjat jongpi kan om jentut haba pisyong pin om don jing tieng haba pi thia pin yo thia kenjai wa tieng ya kajing serkai bakam san lam ne haba kajing jot kalap ya ki basnio naba utrai unlong kajing singan jongpi utrai kajing im mo ublei utrai kajing im unlong kajing singan jongpi bat un penjengai ya ki kjat jongpi na usruya unong riam snim on penjengai pi ladap tip ada pijan se ublei ni pila dap tip gibreu gimut riam kumno pila dap tip kalong ta wat benut ban le sbun ya ki bekerpat da perkat bahamo haba pidon ya kalat ban ai sto wat juong ya la upara marjan kino lani ban be upara marjan mo kino sawan biang la sai an sai pej 6 million bahamo sai pej pan le iben mo pli don kam jing rap to ma ta sai pej man ta te ngam don si uot don tang ba uot ta sai pej la sai le sisngi lada pila ban le no manta sto ada pila ban le to le no manta waju ong la sai waju ong la sisngi waju ong siben haba don manu pan ai khoj be ai da kajing sbun na do komasian don ba pan manu ipi ba don kam jingiram ai kat bala kat badon don kan no ai katakan sepen pahu ban ipi kam dere pen kordo la pingit skam ho blai la da pilong gibru bos ngotho kan uba ai keluoj unang pahu pen ban handrei uba ai khapnap lani ai kunai lani uta uba ai benut unang kerdu pen ban sto da kongpong dena takadaw ngan ong ipi kijing hikai kiba ublei ukpa jonga uong nga bangan kran ye kijing sisangan kran ai tu hok ipi tama wat dom da pi dom ye skutu hi kino sawan biang la sai an sai pet o jumlen ban ong kumta
lada phila ban le no menta haba usong suk chongsan wat ju thau but sniu mo ya uparamarjan jopi wat ju thau but sniu persya yala uparamarjan wat ju kwa ban le kumta yala uparamarjan lo jong mo haba usong suk chongsan bat phi wat ju kroi kaja bat no klem da sto haba om syam le sniu phi ha wat ju rha ya kiriu dakat wat ju shrai thani kiriu dakat ju ban le daka bor ne ban syo ban dat mo ju le ta wat ju rha ya kiriu dakat wat taneng ya ki akor le jongki wat bisar than ro iki mo naba utrai u isajmet ya uriu kan riang sto namar ba utrai u blei u isajmet bat u da isi shisha ya uriu kan riang Henry ki bahok usiani alut sto Henry ya ki bahok usiani alut kajing tim utrai ka hiar halor ka yeng jong kirius niu sto Henry ukarku ya ka jakasyong jong ki bahok uben ya kiru kan sleng Henry uthe jingkarku ya ki basngurit ki basta ki yo benta da ka buram Henry kiriu biet kin kit jingja buram te dena kata daw ngan ong ye phi ko ki khon ka bri ni trap ki bape ya kani ka YouTube channel jonga wali pe i comments jong ki to ki khanarit jong ki to kiru kun sleng to pet to snap to perkhan ngan ong ye phi ba ke ka ba uble ukpa ula pene pensa adu menta wal da ka perthai kan jot lut wal da ki kan dam lut na kani ka perthai Henry ka ktien jong u bat ka hukum jong u ka an jong u kan yai ne isa na kan mau ha ka jing im jong ki pateng ki balalet par khoi nom yu isu e kerteng ka nam ko brom jong kiru Henry ka ktien jong u kan yai ne kan yai sa jiunom la jiunom sto dena ta daw nganong ipi tolong ki ba perkhan tolong ki bangam jeliu namar ba ki baro ki ba ngi perkhat brio ngisngau be tang ma bastar kwa pau khman kwa tiblut kwa yu ilut kwa ba phin pau ba kin ai nam ai bro mi phi Henry kam sim lalong gumta kadai tang ka jingjot sudah kapan sengtu ipi tolong ki bas ngaurin tolong ki baburam lada phi bahana la dia bar khoi ke perthai ka bahalut lada phi sniu na la dia bar khoi ke perthai ka sniu lut dena tkadaw kat saba phi lek phi ya phi yang dei tang ki ding pen kyang sudah Henry lada phi bahana la dia hi phi yet kmet ya la ka jong man siam hang ta hi uble unsakan tio ye phi na ka jaka bala pendu jing kermen da baro ki brio ka perthai Henry uble unsalami pi sejero kadai kata nganong ipi bahadu menta kumbanga ngalong ladang perkhan kala dia hi marwei nak menta kana perthai ngasnga wira dia bangla dei thik kum ngam skodon dor syu along thik kum ulang yam Henry bale ngakran ngkhana hadu menta yala dia ngaperkhan sungu bangadon chakoi par kajaka ladang akran ni kicing sisa piaki da kathama ladang amkran ru haba pidon kam piwan piam piut kamasiem kadung kamla ban chusngam kamla klem dakaren kamla klem da pensai lada pensai ru bon pat kiba bakthang bon kiba sngosi tie Henry halamar wei nga perkhan ngan ong be kani ko mobile ngam tre bat shu kani ko YouTube channel ngam tre please shu kani ko YouTube channel ngan delete no kani ko Facebook ngan delete no kani ko WhatsApp ngan delete no Henry ha ka jing long brio pat de lada ngam le ru kata mla pat namar nga pendon kam tang ha bade te habang pendon kam ha bade babun ngai i ke jing duna ha ke jing long brio ladang an supet ki khman khamla bani ai ngamla ban sha kaman sim ka snguram
Handre ladang ale ru kito kiba ngale ikemen. Handre kita kinong kejan kibun bania kita kibanga ngale bahapan. Kambun kinong kejat pan bania kita kiba ngang yaram. Kambun kinong kejan. Kita kiba ngang yaram ngam jukwa ban yetu khana ngam jukwa bangangan yero ngam jukwa hiru bangan petip ngam jukwa ban yu buram ngam jukwa bangan sondor handrei kinong woni kendu dala kabormat dala kadur kman kibun handrei ladang nyau ya kata ya kinong ben kibun kinong ben kiba ben harangai kin kibun kita kibon nidu bonu kendu da ka bormet da ka mensim ba da ka dur kman ndangai nyau kibon kibon kendu da ka bormet da ka dur kman ba da ka mensim ban ya kituki rengai ba ben pat kituki ba ben ngaken ba kidi rengai tiade na kadau ka rengai kam ju terekam no ka terekam be ka mensim mi ka mensim ba sisa kebon pun ira dur kman ba sisa dena kadau bangamla re ban nom ban penduk no ikni gitu soal teng ke jung briu ngadu jeng kermen handre ke jengit skam jong kemensim jong akrahem bet tang ha ule ngakemen ladang am krani ke jeng sisa ngajin jaril dia ngayu pangil dia habang akrani ke jeng sisa pan bon ki bamong bon ki bo kejan bon ki ba berngam kai kani ngah la dia marwai ngong ngala de sisa ubi handre ngam sem langit pede la dia bang de ubi handre kibri boro ki ong nga ubi nga pede nga sam rakia da ki ong buai nga sam rakia da ki ong bunyar sam rakia da ki ong usipia nga sam rakia da ki ong no ong ksau nga sam rakia ngale no ken ngale no ngasngo komik halamarway kai kani ke jadu kai kani ke bor kai kani ke bapenlong inga kumni ngam sim latip dena takadaw nganyai penkraw ya ke bor bar kaburam jong ublay ti ki boro fi kilong ki balengo akajing im jonga da kilie mangkarong ikino ani ki songset kale bi dan teng daya lo kumbara ya rumah krem tipan ti ngan ong no yala dia te haduk mentanga ngam ti beriba kemen ya ka le rong le tamasa dangale ha ka jaka le rong le tamasa am ngasung komik ala maru-maruai badan boy sat klebi to le songsit nga perkat la maruai dangale yang kibas ngusi kadung kaman sim jonga namar ngamat iki kimai tengku kajing em lajom dena takadaw nga khamla banle syaka yeng yambrio ban syaka yeng le rong le tamasa ti bon kibakot yang amo aka le rong le tamasa kawai birthday kawai kumtai kawai dap snam kawai am jus kontenat ngai kita berkhot takadaw kat kibakot yang bonsin kita dom ru ngam jus ngobi ai nomor kekejat jonga kam ai kam ten nem no Andre abanga ngasem lanot ngayu sngoba ha kita gi basem lanot basem sipa kamar sim ko ong tole tengan dem no ti ki boro kiba ha kajing im jonga bangai kendu tang blei batim amdan mano batim wat ngaru ngam tip anong ipi ngam tip ra ngadi uer ngam tip ra dan boong yo one wir one hap na ngaru ngam tip ken one wir one hap na nga one wir one hap na la pen kang pari ngana kanu ko jaka jakaro ngong wat hang ni mamlim ngadon hang ni hayo du ngadon ngam tip ken balei to ye thu ma phise ngawon wir one hap ang no ngadi khartai ngadi sipya ngadi ngawon wir one hap ang no ken ko ban tip to ye thu se ye thu phi ki batip se
awan wir wan hap nang no alango pha kimi thu hok kini ki bo ong inga wan wir wan hap kini batip ha iman banga wan wir wan hap nang no iman dia thu mo ki bo ong manga ngawan wir wan hap tekemut ngawan wir wan hap na ngahap na jorong tieng ne ngahap na riat ne ngahap na beneng ne ngahap na dia thu hok mo dia bani thu hok thi da phi thu hok te ibadeng sakmen sto ti ki baro ibadeng ikran sai perkhat hi tang kini kentien kublai sibon ni phi baro kamiet basuk komen ni phi tiasuk